ka party Prah ka jied ïa u kyrtong. Ïa nga kum u kyrtong ba pynktau mo. Te ki briew kiba bun kiba shun kiba ïaleh ban vote down ïa ngi, ban pynhap, ban tan ïa ngi sha madan. Haba ki peit ïa nga kim ïoh daw namar balei? Nga dang long thymmai ha ka politics. Nga dang long ha ka politics. Ki dang bun kiba bat ithuh ïa nga. Te ban vote down sha ngi stai ki shitom bha. Na kata ka daw ki pynlih sa kawei ka daw ki ong ba ki pynsngewthuh ba ka u pynpaw ba bun. Ki ong balei phi kyrshan ïa uto u khun u khynnah? Balei phi kyrshan ïa uto u dang khun u khynnah? Um pat long te phi ban don hapoh District Council. Um pat long te phi ban synshar ban ai ïa ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ong ïa phi, hato ka jinglong rangbah ka thew eh tang kata ka mynsiem phi don? Hato kam thew ïa ka jingkitkhlieh kaba phi don? Hato kam thew seh ïa ka lyngkor kaba phi kit? Nga mih na ka longïing longsem kaba duk kaba rangli. Bad ha ka jinglong khynnah ka jong nga teng teng nga la kum khnum ïa U Blei, nga ong, balei, A Blei, me ai ïa nga? Balei nga wan ha kaba kum kane ka longïing longsem kaba duk kaba raitong? Teng teng nga sngewkmen ngam ïoh leh kmen shuh kum ki pat ki para khynnah. Ki dei ki para khynnah ki jinglong khynnah samla kata ki ïoh leh kmen bha, hynrei ba nga namar ba nga wan na ka longïing longsem kaba duk, nga sngew ba ha kata ka jinglong khynnah samla kata nga kam ïoh ban leh kmen kum ki pat ki para samla. Balei? Nga hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh, nga hap ban shim ban kit ïa ka lyngkor naduh ka jinglong khynnah samla ka jong nga. Na kata ka daw lada ong, don kiba ong ïa phi, balei ka party ka jied u khynnah khyllung? Kano, U Blei u jied ïa u David, u dei u khynnah masi shalong shuwa ban long u syiem ha ka jong Israel. Ym dei ba long u syiem ha ka jong Israel, u long u syiem uba khraw, uba donbor, uba long ka jingkyrkhu ïa ka ri Israel. Te U Blei te u pyndonkam ha ka uta u briew uba rit, u khynnah u khyllung, u khynnah masi. Ngeit skhem ba U Blei u khot u jied. Ngi ruh, lada phi ki paidbah phin ai ka jingkyrshan, nga lah ban leit shapoh District Council ban ai ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah ba don, ban long ka jingkyrkhu te na bynta ka jong phi. Phi nga mih na ka longïing longsem kaba ong ïa phi, na ka longïing longsem kaba duk kaba rangli. Ha ka jinglong khynnah ka jong nga, nga la long khynnah ap masi. Nga la long khynnah ba la sait tiar tong um hangtei paidbah, Mawkyrwat, ha ka jingpule ka jong nga ha skul Maharam. Bad shibun ki kam kiba nga hap ban kit ïa ka jingkitkhlieh, ïa ka lyngkor ha ka jinglong khynnah samla ka jong nga. Te dei na ka jingeh, ka jingeh kiba nga kynduh ha ka jinglong khynnah samla ka jong nga, kaba pynlong rangbah ïa nga kumne kumba nga long mynta. Te la don kiba kynthoh kiba ong ïa phi, balei ka party ka jied u khyllung khynnah? Hato ka jinglong rangbah ka thew seh tang ïa kata kaba phi don? Kam thew seh ka jingkitkhlieh kaba phi kit? Kam thew seh ka lyngkor kaba phi kit? Nga ju ai nuksa, lehse lada don na ka longïing longsem u kpa uba dih uba bam, uba nang ban peit ïa ka ïing ka sem, ban bylla ban sah ban pynjah ïa ki khun ki kti. U don u khun pura ba la 20 snem ka kata, u bylla u trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ban sah ban pynjah ïa ka ïing ka sem. Hato na phi kita ban long rangbah? Phi, ïa ka jylla ka jong ngi la synshar, na 52 tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi la ïoh ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi la ai lad ha kine ki riew rangbah, lehse ngi lah ban ong, ha kine ki nongsynshar ka jong ngi, ba kin synshar, ba kin ïalam ïa ka ri ka jong ngi. Dei kaei kaba sngewsih ka long ba ha ka jaka ba kin synshar ban ai ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah, ki la ïa kamai spah pynban. Ki la rung sha kane ka jaka ban pyntai spah ïa lade. Nga ju kren da kaba shai ba nga leit kylleng sawdong ha kane ka rong ha kane ka MP election, long ba nga rung sha ka politics ym ban pynmyntoi ïa lade, ym ban kamai spah. Hynrei nga rung sha ka politics ban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah bun. Na kata ka daw nga kwah ïa ki paidbah, ïa ki nongkyrshan ki jong ngi, ba haba ki kyrshan ïa ngi, ki kyrshan na ka mynsiem kaba khuid, ym ban rung ban kyrshan ïa ngi ban ïoh jingpyntoi shimet. Kaba sngewsih ka long ba lada phi peit ha ka seng pyrthei kaba rim, teng teng uba rung sha ka politics u ong ba u ïohi beit tang ka jingpyntoi shimet. Teng teng lada nga long u MDC, u MLA, lane u nongïalam jong ka party, kine kiba ha ïing ki sem ki jong nga, kine ki nongbud ki jong nga, ki nongkyrshan ki jong nga, dei ma ki kiba ïoh ïa ka spah ka phew. Dei ma ki kiba ïoh ïa ki kam ki jam kiba pher kiba pher. Dei ma ki kiba ïoh ïa ki kam kontrak. Teng teng ta ka daw ka pynbakla ïa kiba bun. Phi, ka Voice of the People Party, haba ka mih ban pynshai ïa u paidbah ka long ba ka tyrwa ïa u paidbah ïa ka nongrim, ïa ka synshar, ka khadar kaba khuid. Ba ma phi u paidbah phin ai ïa ka jingkyrshan, ym ki katto katne. Balei ngi long mraw, balei ba ka synshar ka khadar kam khuid, balei ka jingjyllei jong ka bamsap, ka jingduh, ka jingkyrduh ka nang jyllei, ka nang mih sngi, namar balei? Ba synshar ïa ngi